Ngai khublai Kristmas sipi baro nagadonot ke baslay de jing kemen. Ke baslay de jing. Hallelujah. Ke baslay de jing sngongo ya utrai rukum jo. Uba ublay. Ubala ayaro jong khon utrai Jesus Christ. Bangon long beriu siya kapertay. Hallelujah. Ya ingo yo try nga khublay fi baro. Compare ko ka jaga ka bapidon. Ka jingsuk ka jo try ka long bat fi hakani ka ayom. Hakani ka por. Ngadan ko khubor ban ya benta. Ringkat lang bat fi. Gabrang ka dia sno bar ka jiwan long beriu ka jo try Jesus Christ. Bat ka kerteng jeni ko khubor ka long. Ka khubor babha jong ka Christmas. The good news of Christmas. Ka khubor babha jong ka jing le buram. Ka jing mani ka jing shakri o try Jesus Christ. Hakanik ayom bat silenter jongi sibrang sa joga jim jongi. Habala khayo tura Jesus Christ. Ladana kari ki nga blang brot ki basa shalom. Ki amir ka kuno lang brot jonki. Baru blay ula ibet ban pha yu angel jong tura. Balay ra ay ka khubor ningkong e. Shekini ki nga blang brot. Ki barang amir ki lang brot. Ka Bible kong uri angel lawan season na ki ba ka bura mo try ka lating shan baro saudong yaki ti kali septi yang sikandai kali septi yang kali iu angel jutra ba ka buram ka ba top aga da jaga ni ngila ya le ba usnem arajarar pho usnem ubadap da kajing septi usnem ubadap da kajing shashukor usnem ubadap da kajing sha penkongo sha control sha sensar haka iki ke bangimon satya lasa bu kendon lasa te lasa set kot yang ini midana ka kim khat urusnem arjarar pho hari ni aingo bahulu snem nio snow ka khubor na ublay ling ba shakri jingo nakapor shakapor what shapting kaja ka din shapting de habang nget hautrai kaja ka din shapting de habang dwai kaja ka din shapting de habang puli ka Bible kaja ka din shapting de habang dona ka jingdaran ka jongo try de habang don ka dia kendo lang biki brio ka jongo blai ban ya shakri ban mana jan jongo try shabar nang ta ka don ka jing shapting ka jing bam shngain ka jing steer wangel jongo try wang hakinang ablang brought what shapting. What shaping? What shaping? Balay na ba khmi nga walam mapi ka khubor babha. Wangel jong try. Walam ka khubor babha. Hakini kino up lang brot. Tungni pek ngin sim ka beningkong ka khubor babha. Bawnu angel walam. Kadi ka khubor babha jong ka jingpanim. The good news of salvation balay dukhan bakadway nabahagani ka snila kha happy lakha yapi haga snong debet yaw nong penim balong Chris ubaw try balay wal shepti nabahagani ka sni lakha yapi haga snong debet yaw nong penim Yeshua Jesus kabamot nong penim Jesus kamot nong penim Matthias lenong madukong dupa arpuway kan khay kon man khot ka kateng ju Jesus na ba on penim kakarteng jong Jisu ka kit ya ka mission ga jong oblay banwan ban penim yaki berian ga pop jongke hallelujah unong penim ulong ru Christ o Messiah ulong ru try oblay hallelujah ka khubor babha jong ka Christmas ka kren ga jong ru Jisu ka baning kong ka khubor babha jong ka jing penim dan na preng jim pimpa yo jing penim diang no yo Jesus Christ mutray blay unong penim ulayap siya ka pot bangin im siya ka hok ulawan ban pendu no iga jingyap ban penpal ka jing im ka jing bampot daga gospel ka jong uhi ka ulawan ban pendep ting baga jingyap jingtep jing pan jing khat ka pat ka ding Jisu on penim kabaay ngini pe ka khobor babha bo ni angel jong try wan ra siya ka blang brat wong wat ship ting na ba khmi ngawan lam happy ka khobor babha ka jingkmen the good news of joy, of great joy. Ka khubor babha jong ka jingkamen ka bakra ka banlong ikipriyo baro. Khat basipo. Ka khubor babha jong ka jingkamen ka bakra ka banlong sige benriyo baro.
Kani ka jing kemen ka perthai ka barap ka jing snowsi ka barap ka jing khoslai ka barap sibon ka jing shem ka bakta ka jing snow ka bakta ka jimut bakhat kta ya ka thia ka dem kta ya ka jonga ban jong ni do no ai ka jing kemen namar ki ai ka jing kemen jong ka perthai ka long ka la pension dore me ki ka bangi don ni yo ni long henry ka jing kemen ka wan no blay ka jing kemen apring juga di sem ka bon rukam ka don ka jing kemen jong tra ka jing kemen namar bangi la priang ye uji sukum no penem ka jing kemen jong ka jing penem unang ap e ka ying bendi ha Philippi halin bula kala ka bamut ula priang ye utra Jesus Christ ula khat yu apostle Paul lembat ki wifi bala lang baru haying ju kila pelong ji khoi be kila snow kemen maul le ka ying baro namar ba kila priang ye utra kila yo jing penem. Hallelujah. Ka khubor babha jung ka Kristmas juga jual long ring Jesus Christ. Kini ka khubor babha jung ka jingkaman jung ka jingpanim ka jingkaman ka bakin jab. Hallelujah. Ako ini ka jurai Sam David uang mela lano ka jang khan janga mela panpo enga ka jingkaman. Hallelujah. Hallelujah. Try I ka jingkaman jung ka jingpanim ki beriu jama. Hallelujah. Simo ko jubai try. Na khublay yepi hagari ka ayom le kamen Christmas fi mari ka jingkamen jo try ka bami ka jingkamen fi pediang no pedem hagari jong pi mdei na marba fi dikori ka yen fi bo di fi bo kitu gi ek balong ka wan na ka rukam jong ka perthai panban ki ba rong jalang weng no yo try Jesus Christ Christmas ki babon la weng yo try Jesus Christ la bu de ki jong ka perthai ki buan ke pagan practice na ka jengle jengi pri bam ngi play ki rong jalang ka church ka balang ki rong ha ki rimpi ka jingkamen ka basisha jong ka Christmas ka ribo try Jesus Christ udan ka dono janga ba chibi ha ka yeng ka sam janga chibi. Hallelujah. Ka khubor babha ka balai jong ka Christmas ka ding sab hadin buru angel blowan ra ne ko khubor wong kani kalong kadak abi pin shem yu kholong bala sop de ke jang sop udah thia ka simon bar kendit la don lembo do angel bon ba ki pat ba ka baneng ka bomot ki pat ba angel jo ka baneng ki ya ro yu blai ki da ong ka buram how blai ka bajrong tam e bar ka perthai ka jing sop ha preng ki bri ka bo snoba e kani ka kanon jika angel ya snok ti lang buru angel ban ya ro yu tra ban ai buram ka buram mo blai ki bajrong tam e baraka perthai ka jing sok ka preng ki bri bo soba e ka khubor babha ka balai ka ra ka khubor babha chong ka jing sok. The good news of peace balai namar balakha ya Jesus Christ usim jong ka jing sok Isaya u ya tholopa halo na bakhanar khot ka ban rio namar hangi la kha yu khon la ai yu khon di ka jing sanshar ka long ka benju on khot ka teng ju bapala no slab le krabo pa bam ju ko usim ka jing sok. When Jesus Christ saved you, God so one man be so ingi ban ublay, one man I get so I get bal priang you bau senshar bat ngingi kalalong kinong la khubor juga so shake perthai I know you blame namarus iem juga so ubalawan shake perthai. Hallelujah. Wangel jong tribe ka kolon jike angel ki walame ka khubor shike ka ablang brak ka khubor babha jong ka Christmas ka khubor babha jong ka jing penim ka khubor babha jong ka jing kemen ka bakhraw namar ka jiwan nong penim ka khubor babha jong ka jing so namar nong penim deros iem jong ka jing so na khublay pi baro hagani ka ayom le kemen pina ma shisha yo tra Jesus kuma man kinum ablang brak kila lek dalani ban jiwa ki shamsha yo Jesus Christ balakha kila mani kila aingo ba kila long kila penriang ya ka khubor ka jong blay. Hallelujah. Buram jong try. Hallelujah. Kan ka serniyo kan tap e ka jim jongfi long ka jing sok na kerko ye pi ka yeng ka sam jopi ki prabangai hakanur ka jopi lumlang ban ya shakri ban ya mani yo try Jesus Christ on one haga jim jopi play one aja ka yo try Jesus Christ ke ki ba kraba to ma kan ja blay na kerko ye aku blay Christmas ai sen pa haga kardeng ba donbor ka jong try Jesus Christ us im jo ka jing sok ba to ka jing sok ka jong blay ka ba palat ka jing shapang tri baro haga kardeng Jesus kan dijajai ke dono ke sim jopi haga kardeng Jesus. Amen. Amen. Hallelujah.
Blay dan ito ka jaka. Unay ka jing sup, ika jing jubi baro. Amen.